Trubor nakaslem jong unong san Hima. Kum shibanta jong ka operation safer Shillong kabatmu ban penurlong ya ka zero road fatalities ki Pulit jong ka Shillong traffic personnel bat ka Shillong operation team ringkat ka jing shibanta lang jong ki dekhot jong ka dorbar shnong lat umkhra kila penlong ya ka jing talasi lane ka weekend Naka checking drive hakleng ka nong ba Shillong. Ya kini ka weekend Naka checking drive la penlong halor ka jing thmu bantalasi ya ka jing nya bian ki kali ka jing shna ki kali ka balong bian dani modification bat ki we ki jing Pynkheiñ ki an ki ba yadei bat ka jing penyat ha ki kali ha ka te ka jing talasi ki Pulit kila yo ban bat ya ki Ngut ki bla Pynkheiñ ka an penyat kali bat ka jing siu bai lutksan la yo prapwe hajar san spa tingka ya kani ka jing talasi la penlong menha ka si tho ding ka arpun riu trik ubanai jelio ar hajar apun riu shu ki Pulit kle thu ba ya ki Nongniah kali ki bra yo ban yo bat la lap ba ki la di kiat bat kim shum la sha ban beteng ban nya bat la plat no eki tang hadin bala poi kinu ki badon ka jingkit kle ban ya lam no eki shaying da ka basuk ka tanat Pulit kala pentip ba kijing penjari an ha kisngi ko tayo kenyai beteng man kapor hapo ka operation safer Shillong halor kajing thmu ban kentiu ya kajing shngan ha kisurok dinti singkin bar kajing but dinti ya ki kendon an yat kali